Khublei phi ki nongpeit baroh bad kumjuh ïa ki subscriber. Te mynta khyndiat ngin ïa phai sha ka khubor kaba la mih napoh ka jylla Haryana, kaba don shapdeng jong ka ri India jong ngi. La ïathuh ba mynhynnin ka sngi nyngkong kaba dei ka 18 tarik u bnai January u snem 2021, uwei u briew uba shong ba sah ha kata ka shnong Hisar kaba hap hapoh kata ka jylla Haryana, u la leh bechot ïa ka khun jong u kaba la 17 snem ka rta haduh kumba 7 snem lynter. Ba la ong ba ka jingleh jong une u briew, ym tang ba u leh bechot hynrei u la pynarmet ruh ïa ka la bun sien. Bad ha ka jingarmet jong ka u la pynbor ïa ka ba kan shu pynhap noh ïa kita ki khun kiba la armet. Bad la ong ruh ba une u briew ym tang ba u leh bechot tang ïa kata ka khynnah 17 snem, hynrei u la leh bechot teng ruh ïa ka khun khatduh ka jong u kaba dang 11 snem ka rta. Ba la ong ruh ba une u briew u la byrngem byrsit ïa kita ki arngut ki khun ba kim bit ban hylla lane ban ïathuh briew hangno hangno, ba lada ki ïathuh un pynïap beit ïa ki. Ba la ong ba kane ka jingset jong kine ki arngut ki kynthei ka la neh haduh kumba 7 snem ha kaba une u briew u la leh bechot ïa kita ki arngut. Bad hadien kane ha kaba kine ki arngut ki khun kim shym la lah shah shuh, ki la leit, la ka leit complain ha ka Women Police Station kaba don ha kata ka shnong Hisar hi. Ba la ong ba kine ki pulit mar shu ïoh jingtip beit beit wut wut ki la wan sha kata ka ïing bad kem syndon ïa une u briew bad daiñ kuna bad pynshitom ruh katkum ki aiñ jong ka sorkar India. Bad ïa ka dur jong kine ki shi kpa shi khun ym shym la pyllait ha ki social media. Bad sa kawei pat ka khubor, ka khubor kaba la mih napoh ka ri Croatia. La ïathuh ba katba une uwei u khynnah na kata ka ri Croatia u dang mut ban ai bam ïa kita ki han ha kata ka nan kaba don ha kata ka poh ka ri Croatia. Ki han ki la duh noh ïa kita ki jingbam hadien ba kita ki dohkha da ki spah tylli ki la mih bad bam ïa kita ki jingbam. Ba la ong ba kita ki han ba ki dohkha ki la shu ïa knieh. Ba la ong ba ka han ki khlem ïa ïoh shuh namar ba ki jingbun ki dohkha ki la ïoh bam lut ïa kita ki jingbam kiba une uwei u khynnah u la bret hangtei hapoh ka nan hapoh kata ka ri Croatia. Te tang kine ki khubor mynta ka janmiet, te ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video kaban sa wan, bad sngewbha ïa ki briew kiba dei ki nongpeit thymmai, sngewbha share bad subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh shuh shuh ki khubor kiba phylla.